sneo kemen sibune ma nagaliang badang lo tenong wa kham duna ka kerensi handrei kesulong ba wajar kerteng yang ngaru ujar bakala ka kerteng ru kam dei ka jaj ru kam dei te wong ba ka temen khle bit te temen arsap ya kata te ngale te bangam yo ubleu kham ai handrei ngam kwa tang arsap nga kwa sau sap san sap namar ma habayo e ka sap kamut kadai ki jing khu ka krau handrei kata ka bam de ngam jubam ki namar ma ngabam tang ka ja ka johor bat tu ro ngam tu nang ta sekhiam ler ro ngam nang ta mane blei thau ro ngam nang klim ro ngam nang penyap briu ro ngam nang kia jing sniu baro ngam nang nei ka bang nang mangaban nang hi halaka sni halaka step halaka met to nang ban ya wer yang nya bread no ye kine ki tensi ki tensan namar kine ki ten ki ba sniu ki ba jabo haka keren la ne haki komen kalong ba ngating ya ka perthei ka banwan ya ka pateng menriu ka banwan kini ki khun rit jungi minta surok ru kiliam nang bha ban kerensi namar ba ki pe yutiu ki yo iyo ngong kerensi lagi ne khnas kul ki pule ki komen jung ki news ru ki bon ki ba kerensi tenga tharai haba ki thna ru ki abut manyale kumta te nga ima namar ba yo la shai kane kade sembai jong kajing sniu sumbai jong fetan dia ka bet dia ka perthei kine yo le se ki khonrit wada hing mane ro dia seng kina kren sniu no nomar ki bot kine ki youtuber kine ki nong komen kine ki nong kren ki tin ki ma jakhria ta don ki jing sniu nga sniu ma ka kta hi kham tam ye ki khun kristan ya kalau we jo kine ki balik ki baria tenre nga sutenak pat vào badang wa penduna gini ke konferensi hanai ngasnyo nyung khndiat namar ba ulai pendon kam yang ke ketin ba ong ade bisu kane ka kentin ka ban penyesrim yang ade ba bisu ngale ban kam ba ulong kum bisu kane ka ketin ngaru ngalahap ban hakejaka bangan panmap no ble ngan panmap badeng do tenong di pop na ba badeng bisu te de bisu hok ne bisu kai ne udah don nong lim kan kon kom bawa man ong ma ngalong kum bisu de ka e na pule ka ni testament di mai ki ong hakte kisni kin sami kin trupa ka belum ler ka kam ya ni bang ngalong khunu ble ne ngalong tau boleh memang terlupa. Ngayon tang hari Rusia kilakem itu bisu Rusia, kilakem itu spy Rusia ngayon bat itu bisu inglang lu tahu sakema, kibon ni kau diri bidon bisu, tapi sebenarnya baru terdong makam mau bisu deh. Nah carai lese hamau pam kumne yo lese, boleh ba ong dah boleh lese hau ba unut ban kam mau bisu deh. Gua sering tik buat bisu te se kabut ru kan sapai lut hau ngat harai kumu tau supotar jongka WPP namar ma nambut jo tau bisu ten budiano he hagane ka perthai habut jo ta namar be buriu ba ladon yang kata karang ka bakat kata ngate ngasneu setting telada kilong sisa kumta le ba pio bor ban kamele kumu bisu te ya kita kiung penmong ngai phire mapno bandeng no tedong namar ba phire bisu nga ni tang briu bopok na shifting tenre na suong tai kan ko we ba lada phira penduna kan ke jing currency sang ong kublai sibon ya kata ke jing job te lada job ba marmo ka de ka benta ka ba bleu budget ke u bat bam penlong ya u kung nong ikmat ye pekba lada job u barok ru kata kadeka benta ka bau bleu bu bau job tenre ka jingi khon te kite kine ki artli seng bat ki bleu kine ki arngot
ban ban yang jore karakter yang tiru kilong kibriu tiba bha hakmat kibriu hakmat kapalang ban lese hakmat boleh kide kine tiba hakmat ban yalam hati yang mane ban yalam yo pai ba ban yalam ha ke jikai na ka ban ka tin boleh kide kine ki armot tengah ngam bang isi yana yano ngale jel na ki komen yang hanu kato ngayo i kumba ars patam teng tin si ki komen yang ngala ong na dunung kong ba nga te ngam snoye namar ba nga pediang yau tau ba isi nga ba nga i yau tau ba kren sniu nga i kita kinung sun jo nga i ro ite bales sniu nga i nga to kren kum ong bo hoping ka do jo nga kamlut kren kat ka ba pimon hanre lada phi kren pat ye ki we ne kakta ye ki khunria kakta yo bobon balang ne ngasngeu ba kata te hak imlang salang haka kalong open ye dikena hakalang sodong ne kalong ka jikai ka basniu ne ong ke yang inom le ki ko mukum ka de ka kor nginya kala ka pemut te datang yang ngam to le kan ka ba phimon ngam le ka do jang ka mlut